Ngi ai khublei ïa phi shisien pat ki paralok ki parabangeit kiba ïa don bynta lang ha kane ka por ban ïa shim bynta ha kane ka Bible study ka jong ka Balang Lumshyiap. Ngi ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa ngi pat ban bteng ïa kane ka Bible study. Ha kane ka taïew ba la dep te ngam shym da ïoh ban pynlong namar ka daw jong ka jingdon jong ka Youth Week. Te ngi la ïoh da kiwei pat ki program ha kane ka taïew ba la dep. Te mynta ngin ïa bteng biang pat ïa ka bynta kaba ïadei bad ka jingduwai. Bad ka phang kaba ngi ïa kren shaphang ka jingduwai mynta ka dei shaphang ka jingdonkam ïa ka jingïalam jong U Blei. Te haba ngi duwai ngi don kiei kiei ba ngi donkam, ngi kyrpad ha khmat U Blei na bynta kita. Te kawei na kita ki jingkyrpad ka long ka jingïalam jong U Blei, bad ngi la peit mynta ha ki ar taïew ba la dep balei ba ka jingïalam jong U Blei ka long kaba donkam bha ïa ka jingim jong ngi. Te ha ka taïew kaba dang shu dep, ha ka mut ha ka taïew kawei shuwa jong kane ka taïew ba la dep, ngi la ïoh ban peit ïa ka jingkular ka jong U Blei ban ïalam ïa ki briew ka jong u. Te bad ngi la ïohi ruh kumno ba U Blei u pyndep pura ïa ka jingkular ka jong u da ka jingai jong u ïa U Mynsiem Bakhuid ba un long nongïalam ïa kita kiba pdiang bad kiba ngeit ïa U Trai Jisu. Te mynta ka sngi pat ngin ïa peit sa kiwei pat ki bynta kiba ïadei bad ka jingdonkam jong ngi ban duwai na bynta ka jingïalam ka jong U Blei. Bad kita ki long kiei ki kyndon ba haba ngi duwai ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Hynrei ki don ki kyndon kiba U Blei u buh lane kiba u pynsngew ha ki briew ki jong u naduh ka Testament kaba rim haduh kaba thymmai. Bad nangta ngin peit ruh ïa ki nuksa jong ki briew kiba don lypa kata ka jingsngewskhem ha ka jingïalam ka jong U Blei, kaei kaba ki ong. Bad ngin ïa peit ruh ïa ka nuksa pat jong ki briew kiba duwai na bynta ka jingïalam jong U Blei, ki duwai kumno ban ïoh ïa ka jingïalam jong U Blei. Bad khadduh pat ngin ïa peit ïa kawei pat ka bynta bad kata ka long, lada ngi ïehnoh noh ïa ka jingïalam jong U Blei lane lada ngim wad ïa ka jingïalam jong U Blei, kiei kiba mih nangta. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai ba me plie pat shisien ïa kane ka lad ba ngin ïoh ban bteng ïa kane ka Bible study jong ka Balang, haba ngi pule shaphang ka jingduwai na ka ktien ka jong me bad kiei kiei kiba don ha kane ka bynta kaba ngi ïakren shaphang ka jingïalam, ba ngi donkam ban duwai na bynta ka jingïalam jong me, kaba long kawei na ki jingdonkam kiba kongsan tam jong ka jingim jong ngi. Trai, namar kata to isynei ban pynsngewthuh shuh ïa ngi ïa ka dor jong ka jingïalam jong me, khnang ba Trai ba ngi duwai ruh ngin kynmaw Trai ïa ka jingduwai na bynta ka jingïalam jong me. Trai, to sngew ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. To da map Trai ki pop ki ryngkang ki jong ngi. To kyrkhu iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study, katba ngi dang pynlong ïa ka Trai, naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te haba ngi peit ïa kato ka jingkular ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngi la ïakren ruh shaphang ka jingdonkam ban da pdiang ïa U Trai Jisu ba ngin ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka kyndon ba haba ngi pdiang, ngi ngeit ïa U Trai Jisu, naduh ba ngi la ngeit ngi la pdiang ïa u ha ka dohnud jong ngi, U Mynsiem Bakhuid u wan ban shong ban ïalam ïa ngi ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Hynrei lada ngim shym pat pdiang ïa U Trai Jisu, ngi long kum kita ki briew ki bym pat don ïa U Mynsiem jong U Trai ha ka dohnud jong ngi, bad ka eh bha ba ngin ïoh ïa ka jingïalam kaba thikna. Te kata ka dei ka kyndon kaba donkam na pdeng ki kyndon. Te hynrei hooid, ki don kiei kiei kiba U Blei u leh kyrpang na ka bynta ki briew wat ki bym pat ngeit ha U Trai Jisu ruh, ba u lah ban ïalam ïa ki khnang ba kin poi sha ka jingngeit. Te kata ka long pat kawei ka bynta. Hynrei ngin ïa peit mynta, haba ngi duwai na bynta ka jingïalam ka jong U Blei, ka mut ngi duwai na ka bynta ba U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong ngi un ïalam ïa ngi. Bad ngi da don da ka jingsngew ba ngin ïoh ïa kata ka jingïalam jong U Blei. Ki don hi ruh ki kyndon katto katne. Te ngin ïa peit ïa na ka ktien jong U Blei, ngim lah ban peit lut ïa baroh ki kyndon. Hynrei ngin shu peit ïa ki bynta kiba kham donkam na ka ktien ka jong U Blei, kiba kren shaphang ki jingbuh kyndon ki jong U Blei, ba haba ngi pan ïa ka jingïalam jong u, un sngewbha ban ai. Kawei na kita ki jaka kiba ngi shem ïa kane ka dei ka Salm kaba 58. Hooid, ka Salm kaba 58 hi lada ngi pule bha ïa ka, ka long ka Salm kaba don ka dor kaba khraw bha ïa ka jingim jong ngi. Te hynrei ngin ïa peit ïa ki dkhot 9, 10 bad 11. Ngan pule ïa kine ki dkhot. Ynda kumta men khot bad U Trai un sngew, men kyrpad te un ong, nga hangne. Lada men shim noh na pdeng jong me ïa ka lyngkor, ïa kaban kdew noh ïa ka shynriahti bad ïa kaba kren sniew. Bad lada men ai ïa u kpu jong me ha kiba thngan bad pynkdang ïa ka mynsiem ba shitom, ynda kumta ka jingshai jong me kan mih ha ka jingdum, bad ka jingdum jong me kan long kum kaba shiteng sngi. U Trai un ïalam ruh ïa me ha la ka sngi, bad un pyndap ïa ka mynsiem jong me ha ki jaka ryngkhiang, bad un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong me. Men long ruh kum ka kper ba la ai um, bad kum ka umpohliew kiba ki um jong ka kim duh noh. Te nalor ka jingïalam, don ki jingkular sei kiwei kiwei ruh, ka jinglong kum ka kper kaba ai um, kaba la ïoh um bha. Lane ka jinglong kaba don ki shyieng kiba khlaiñ, kaba pyni ka jingkhlaiñ jong ka jingim hi, ka jingkhlaiñ ka don ka bor kaba, ka structure jong ka jingim kaba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem. Te ki kyndon kiba ngi pule hangne, u ong, ynda kumta men khot bad U Trai un sngew, men kyrpad te un ong, nga hangne. Te ki don ki kyndon kiba shuwa jong kane, ha ki dkhot kiba shuwa ruh, ha kaba U Blei u kren shaphang ka jingdonkam ba ngin kynmaw ban leh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei ha ka sngi shongthait jong ngi. Ha kato ka por kaba u ong mynshuwa, ha ka kitab, to nga la bakla ïa ka kitab, kane ka dei ka kitab u Isaïah, kam dei ka Salm, ka dei kitab Isaïah, ka lynnong kaba 58. Ha kaba kham shuwa jong kine naduh kito ki dkhot banyngkong ter ter, ngi ïohi ba U Blei u pynpaw ïa kata ka jingkwah jong u ba ki briew ki jong u, haba ki wan hajan jong u ban duwai wat ban shah thngan, U Blei un ym sngewbha ban jubab wat lada ki shah thngan ruh. Lada kine ki kyndon kiba u buh ha kane ka Salm, kiba dei shi bynta hi na ka jingshakri jong ngi ki para briew, lada ngim lah ban leh kita. Te hooid ka long ka bun ba ngin ong hangne. Ba u ong ha ka dkhot kaba 6, hato kane kam long ka jingshah jingit ba nga la jied, kaba loit noh ïa ki jingkhum ka jingbymman, kaba law ïa ki jingkit lyngkor, bad kaba pyllait luid ïa kiba la ban shitom, bad ba phin pynkheiñ ïa ki kynja lyngkor baroh? Nangta u ong shuh shuh dkhot ba 7, hato kam long kaba sam ïa u kpu jong me ha kiba thngan, bad ba men wallam sha la ïing ïa kiba duk ba la kyntait noh? Haba me ïohi ïa u badyngkhuid ba men pynkup ïa u, bad ba men buhrieh ïa lade na ka doh ka snam, na la ka doh ka snam? Ynda kumta ka jingshai jong me kan mih noh kum kaba mynstep, bad ka jingkoit jong me kan mih noh buk. Ka hok jong me ruh kan leit sha shuwa jong me, bad ka burom U Trai kan long na shadien jong me. Ynda kumta men khot bad U Trai un sngew, men kyrpad te un ong, nga hangne. Te kita ki dei katto katne ki kyndon kiba u ai ha shuwa ba un ong ba U Trai un sngew, ka mut ba U Blei un shah shkor ïa ngi haba ngi khot kyrpad ïa u. Te kata ka long ki kyndon kiba kham long kyllum. Ba lada ki briew ki don hapdeng ka jingshah, ka jingbankhia, la ka long na u para briew ne na kano kano ka jingbankhia jong ka jingim, la pyndonkam da ka ktien lyngkor hangne. Te U Blei u khmih lynti ïa ngi ba ngin long ki ban leit ïarap ïa ki, ban pynsting ïa ki. Te bad kumta ter ter, lada dei ba thngan ruh, haba ngi tip ba ki thngan, ngi don ka lad ban ïarap, ba ngin ai ïa ki ban pyllait na kata ka jingthngan. Te hynrei nalor kane U Blei u ong shuh shuh ha kato ka dkhot kiba ngi la pule mynta, naduh ka dkhot kaba 9 ter ter. U pynpaw ïa ka jingdonkam jong ngi ruh ba ngin leh shuh shuh namarkata. Ha ka dkhot kaba 9 u ong, lada men shim noh na pdeng jong me ïa ka lyngkor, ïa kaba kdew noh ïa ka shynriahti bad ïa kaba kren sniew. Te kane ka poi sha ka malade jong ngi. Kam dei ba ngin ïarap ïa kito kiba shah ban khia da kiwei pat. Hynrei lada ha ngi ka don kano kano ka jingleh jong ngi kaba long ka jingban khia ka lyngkor ïa kiwei pat, U Blei u ong ba lada ngi weng noh shuwa ïa kata. Te bunsien ngi hap ban ñiet ïa lade, hato ngi long ne em ka jingpyllait ïa kiwei, ka jingpynsting ïa ka jingim jong kiwei, ka jingai ïa kaei kaei kaba pynkmen ha kiwei, ne ngi long ka jingban khia ïa ki para briew jong ngi. Khamtam haba ngi don ha ka kyrdan ba ngin long ki nongpynïaid ïa ki para briew. Lane ngi don ha kata ka jingïoh jingkot ba ngin long ki nongpynïaid ïa kiba bun ki bynta ka jingim jong ki para briew. Hato ngi long ne em ki nongpynkit lyngkor kaba khia ïa ki para briew? Te U Blei u ong, lada men shim noh shuwa ïa kata. Nangta kaba kdew noh ïa ki shynriahti. Hato ngi long ki briew kiba kloi bha ban kdew kti ïa kiwei, ban blame ïa kiwei na ka bynta kano kano ka jingjia, khlem da peit shuwa, khlem da pynshongnia shuwa, ba ïoh ngi ïa lade hi ngi don ka daw na bynta kiei kiei. Lane ka lah ban long, u thylliej jong ngi, ïoh kumno kumno don ka rukom kren jong ngi kaba mih ki ktien kiba sniew na thylliej jong ngi. Kum kiba ngeit khamtam, U Blei um kwah ban ïohi lane kam long satia kaba pynsngewbha ïa u ba ki briew ki jong u kin kren ïa ki ktien kiba sniew. Te U Blei u ong, ïit shuwa ïa lade, peit ïoh don kum kine hapoh la ka jong ka jingim. Nangta u ong shuh shuh pat kaba ïadei bad kiwei, bad lada men ai ïa u kpu jong me ha kiba thngan, ka dkhot ba 10, bad pynkdang ïa ka mynsiem ba shitom. To ïa kine ngi la pule ïa ki dkhot kiba shuwa ruh, te ngi i ba la ban biang ïa kane na ka liang jong ngi ka kamram sha ki para briew pat ban ïarap ban ai ha kiba thngan. Ngi kynmaw ba ngi pule ïa ka Gospel Mathaios lynnong ba 25, shaphang ka jingbishar kaba kut artat, kumno ba halor kino ki nongrim ban sa bishar ïa ki briew. Ki dei hi kine kiba don hangne ruh kiba don ha kato. Nangta ban pynkdang ïa ka mynsiem kaba shitom. Te kane ka thew ïa ka jingpynkdang, la ka long ïa ka jingbam namar bym ïoh bam, ka lah ban long ïa ka jingkmen namar ba sngewsih, ka lah ban long ïa ka jingpyntngen namar ba don ka jingdukha ka mynsiem, bad kiwei kiwei. Kane ka long ka jingpynkdang ïa ka mynsiem ba shitom. Te nangta u sa ong, ynda kumta ka jingshai jong me kan mih ha ka jingdum, bad ka jingdum jong me kan long kum kaba shiteng ka sngi. Ka jingkyrkhu kaba mih nangta kan long ba ka jingim jong ngi kan long kum ka jingshai ha khmat jong kiwei. Kata ka dei kawei. Ba wat kaei kaei kaba duna ha ngi ruh ka dang long hi ka jingshai. Namar kata kaba duna ruh ka long kaba bha, ka long kaba dei. Wat lada ngi lah ban ong ba ka duna than. Te u ong, ta ka daw u ong ka jingdum jong me kan long kum kaba shiteng sngi. Namar kata, kaei kaba u kular U Blei, ka dkhot kaba 11. U Trai un ïalam ïa me ruh, un ïalam ruh ïa me ha la ka sngi. Te kane ka dei kata ka jingkular ban ïalam. Lane ba ngin duwai ban ong, A Trai, ïalam ïa nga kane ka kam, ïalam ïa nga shuwa ba ngan shim ïa kane ka decision, kane ka jingrai. Ïalam ïa nga shuwa ba ngan jied hapdeng kine artylli kiei kiei ba nga hap ban jied, lane ki lai tylli, lane ki saw tylli. Ngi khmih lynti ban ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Hynrei da ki don kiei kiei kiba sahkut ha ka jingim jong ngi, kiba U Blei um sngewbha, kum kine kiba la jer hangne, ngin ym ïoh. Te hynrei haba ngi pynsngewbha ïa U Blei da kane ka jinglong kaba u la jer hangne, ka kular hangne ka ong, U Trai un ïalam ruh ïa me ha la ka sngi. Ym tang shisien ïalam ha kano kano ka jingdon donkam jong ngi, hynrei ha la ka sngi, ka mut man ki jingrai bad ki jingjied jong ngi, Man ki decisions bad ki choices jong ngi, ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Bad hooid, da kular ruh ba U Blei un pyndap ïa ka mynsiem jong me ha ka jaka ryngkhiang, ka mut haba ngi ïaid lyngba ki por kiba sngew ryngkhiang, ka mynsiem jong ngi kan dap la kumba ngi ïoh um shibun. Bad ngin long, ka jingim jong ngi kan long kaba khlaiñ, un pynkhlaiñ ïa ka shyieng jong me. Bad ngin long ruh kiba seisoh, ngin long kum ka kper kaba la ïoh um bha. Bad ngin long ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei. U ong men long kum ka umpohliew kiba ka um jong ka kim ju duh noh. Ka umpohliew, hei ka umpohliew kam dei ba ka wad jingmyntoi ei ei ïalade. Ka umpohliew ka ai lut ïa ka um jong ka sha kiwei. Te U Trai Jisu u kren shaphang ka jingdon U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ba u ong long kum ki wah um im kiba tuid, lane kum ka umpohliew kaba don jingim, ka jingim ba kynja mynsiem, kaba ïai tuid sha kiwei, ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei, ym dei kaba am tang ha lade. Namar kaba am tang ha lade ka poi sha ka jinglong kabym don jingkyrkhu ïa kiwei, bad ka pynïap hi ïa ngi ruh. Te kata ka dei kiba ngi ïohi nangne, ka jingkular jong U Blei ban ïalam ka don ki kyndon, kum ka jingïarap ïa kiba shem shitom, ka jingïarap ïa ki briew haba ki thngan, ka jingïarap ïa ki haba ki sngewsih. Ka mut ka dei ka jingpyrkhat lem ïa la ki para briew nalor kiei kiei kiba ngi dei sha U Blei. Nangta ngi ïohi ruh ba u Syiem David haba u la kylla kaba mut na ki pop ki jong u, kumba thoh ha ka Salm kaba 32, u ïathuh hangto da kaba shai, da ki dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 5 kaba 6, ba dei tad haduh un da la phla ïa ki pop ki jong u da ka jingsngewsih ha khmat U Blei, ba U Blei u la pyntngen pat ïa u. Hynrei u la don ka jingshit kaba rhem bha hapoh ki dkhot met jong u, la don ka jinglynga jingpisa mynsiem kaba jur, katba um pat phla ïa ka pop ka jong u. Te hadien katu, u Syiem David pat ha ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, ha ka Salm kaba 32, u ïathuh shai ba kan wan ruh ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka dur ka jingïalam ka jong U Blei. Te ngan pule ka dkhot kaba 8 bad ba 9. Kane ka dei ka jingkular ka jong U Blei. U ong, ngan pynnang ïa me bad ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit. Ngan sneng ïa me da kaba khmih la ka khmat ha me. Wat long kum u kulai lane kum u khashur kibym don ka jingsngewthuh, kiba ki jingriam jong ki ki dei ban long u nar lakam bad u lakam ban synshar ïa ki. Lym kumta kim wan hajan jong me. Te u briew uba kylla kaba mut, u briew uba pynrit ïalade hapoh jong U Blei, u briew uba pdiang ba u la leh pop haba u la leh pop, u briew ubym pyrshang ban len ïa la ka jong ka pop, bad u leit ha khmat jong U Blei da ka dohnud kaba lwet kaba sngewsih, ïa ka ban pan map na U Blei, ban ïathuh ïa la ka jong ka jingpalat. Uba kum uta u briew u ïoh ïa ka jingmap ka jong U Blei, bad ym tang katta, hynrei u ïoh ruh ïa ka jingïalam jong U Blei. Kane ka dkhot kaba 8 ka ong shai hangto, ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit, kaba thew ïa ka jingkular ka jong U Blei ban ïalam ïa uba kumta u briew. Te phi, shuwa ba ngin kyrpad ïa ka jingïalam ka jong U Blei, ngi dei ban da ïit ïa lade, hato don ne em kano kano ka jingpalat ha ngi ïa kaba ngim pat pynbeit ïa lade bad U Blei. Lane kaba ngi kheiñ sting ngim don jingsngewsih, jingsngewkynduh shaphang jong kata. U Mynsiem te u pynkynduh ïa ngi haba ngi leh kano kano kaba pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Hynrei lada ngi ngim pynsngew ïa kata, te kata ka sah kum ka sohkhliang hapdeng jong ngi bad U Blei, bad ka wanrah ïa ka jingduh ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Te haba duh ka jingïalam jong U Blei, ki bun bha kiba sngewsih bad kiban jia ha ka jingim jong ngi. Ki bun ki jingbabe, kin bun ki jingduh, kin bun ki ummat kiba kthang haba ngim ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti jong ngi kaba man ka sngi. Te ha ka kitab Isaïah ruh ka lynnong ba 55 ngi shem ïa kajuh hi ba U Blei u kular ïa ka jingïalam, Haba u briew u ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei ban phai noh sha U Blei bad ban kylla kaba mut, U Blei hooid u kular ïa ka jingpynim, nalor ka jingpynim u kular ïa ka jingïalam. Ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 55, ka dkhot kaba 6 ka ong, wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. To u bymman un ïehnoh ïa la ka lynti bad u riew bymhok ïa la ki jingmut. To un phai ruh sha U Trai, to un sngewsynei ïa u bad sha U Blei jong ngi, namar un map phar. Te kata ka dei shuwa ka jingkular ban map haba ngi phai noh sha U Blei. Ba kata ka jingphai jong u briew sha U Blei ban pynpaw ïa ka jingsngewsih ka jong u ba u la leh ïa ka pyrshah ïa ka mon U Blei, kata ngi ong ka jingkylla kaba mut. U briew uba sngewsih ha khmat jong U Blei ka dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Hynrei u briew u shu sngewsih ha lade lane u sngewsih ba ïathuh ïa ki para briew, katba ïa U Blei pat ym leit ban ïathuh, kata kam pat dei ka jingkylla kaba mut. Te kato ka dkhot kaba 6, ka jingkular ka don shuwa ïa ka jingmap. Te nangta pat ngi shem ter ter pat, lada ngi pule shuh shuh kito ki dkhot kiba bud. Ha ka dkhot kaba 12 kine ki kyntien kiba ong, namar phin mih noh ha kaba kmen, yn ïalam noh ruh ïa phi ha kaba suk. Ha ki lum bah bad ki lum rit kin ïa kang pynjam ïa la ka jingrwai ha khmat jong phi, bad ki dieng ka ryngkew baroh kin ïa thap kti. Kata ka dei ka jingkular ba ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong U Blei haba ngi kylla kaba mut bad haba ngi kwah ban leh ïa ka mon jong u. Ngan pule biang kato ka dkhot ba 12. Namar phin mih noh ha kaba kmen, yn ïalam noh ruh ïa phi ha kaba suk. Kata ka dei ka jingkular. Nalor ba yn ai ha ngi ïa ka jingkmen, ngin mih na kata ka jingkylla kaba mut jong ngi, ngin ïoh mad, ngin ïoh diang ka jingkmen, ka jingkular ka long ban ïalam ïa ngi ruh ha kaba suk. U Blei un ïalam ïa ngi ha ki lynti ba ngin ïoh ïa ka jingsuk hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Um kular ïa ka jingsuk na kiei kiei kiba nabar. Ha ka jingshisha ka jingngeit Khristan ka la ïathuh lypa ba haba ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, ha ki jinghikai U Jisu Khrist, kin wan ki jingeh laiphew jait. Te hynrei haba ka suk ka dohnud, suk ruh ban lah ban shah ïa kita ki jingeh. Te U Blei u kular ba un ïalam ïa ka lynti ïaid jong ngi ba kan long kaba suk, ka jingsuk jong ka dohnud, ka jingsuk jong ka mynsiem ka jong ngi, bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Te katno shuh shuh kita ki jingkyrkhu kiba ngi nang ïoh katba ngi nang leh ïa kine, ngi kylla kaba mut, ngi pynsngewbha ïa U Blei, ngi leh ïa kiei kiei kiba bha na bynta ki para briew, ngi ïoh diang ïa ka jingïalam jong U Blei. Haba u ïalam U Blei ngi ïoh ïa ka jingseisoh, ngi ïoh ïa ka jingsuk kumba ngi pule hangne. Ngi ïoh ïa kata ka jinghun ba ngin nang ïoh ban pyndep ïa kiei kiei kiba kordor ha ka jingim jong ngi. Te ha ka Salm kaba 37 la ym shym ong shaphang ka jinglong kaba bha jong uta u briew ba U Blei u ïalam. Hynrei ka don ka jingmut hangne ba ïa u briew ba bha, ka jingïaid lynti jong u la pynskhem da U Trai. Ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 23 bad 24 ki ong kumne: Ïa ka jingïaid u briew lane u briew ba bha la pynskhem da U Trai, bad u sngewbha ha ki lynti jong u. Te u briew uba bha, u briew uba kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, u briew uba kwah ban leh ïa kaba bha ïa ki para briew, une uba kumta u briew, ïa ki jingjam jong ka jingim jong u la pynskhem da U Trai. Ka mut U Blei u ong, kane ka long kaba dei, kane te wat ïaid nangne, leh ïa kane, ïa kane wat leh. Ka mut U Blei u nang pynskhem, nang pynskhem ïa kino kino ki jingjied ki jong u kiba dei, bad ïa ki bym dei ruh U Blei u pynshai ba kine kim dei, shuwa ba un shim ïa kita ki jingjam. Te wat ka don ki jingkular ruh ba lada kumno kumno hateng hateng u lah ban kyllan, U Blei u kular ha kato ka dkhot ba 24 ba un kyrshan ïa u da la ka kti. La u hap ruh un ym pynkyllon khoit ïa u, naba U Trai un kyrshan ïa u da la ka kti. Kane baroh ka thew ba u briew uba bha, u briew uba kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, uba leh bha ïa la u para briew, une un ïoh ïa ka jingïalam, ïa ka jingpynïaid ka jong U Blei, ka jingthew jong ki kjat jong u, jong ka jingim jong u, ki long barabor da ka jingïalam jong U Blei. Te une uba kumne u briew u mad shisha ïa ka jingkmen ha ka jingim. Namar ba nadong shadong katba u leh, katba u jam, ka dei kaba U Blei u la ïalam ïa u. Te ka long kaba eh ïa nga ïa phi ba ngin shu ong ba u ïalam U Blei lada ngi khlem kohnguh ïa U Blei. Lada ngim shym leh ïa kata kaba U Blei u sngewbha, lane ngim shym don ha ka dohnud jong ngi ka jingkwah ban leh kaba bha ïa u para briew, kumba ong U Trai Jisu ban ïeit ïa u para marjan kumba ïa lade. Ka long kaba eh ba ngin ong ba, oh, U Blei u la ïalam ïa nga. Don kiei kiei kiba ngi kynnoh ïa U Blei, ba u ïalam U Blei shata, katba ki lah ban long ki jingjied jong ngi kiba khlem ka jingïadon bynta jong U Blei. Te lada ngi kwah ban ïoh ka jingïalam jong U Blei, kine ki long ki katto katne ki kyndon kiba U Blei un sa pyni ïa ngi haba ngi duwai un ïalam ïa ngi. Bad kata ka long ka jingleh bha ïa ki para briew, ka jingïeit ïa U Blei, ïa u para briew. Bad kata ruh ka long ka jingkloi shuwa nyngkong eh ban kylla kaba mut na ki pop ki jong ngi, lane kano kano ka lait ka let kaba ngi don ha ka jingim, ba ngin ym buhrieh ïa kata na U Blei. Hynrei ngin sngap ïa ka jingpynkynduh ka jong U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid, bad ba ngin poi sha ka dohnud kaba lwet kaban ong nga la leh pop pyrshah ïa U Blei, bad ban leit ban pan map na u. Te kita ki long ki katto katne ki kyndon kiba nga shem ki long kiba kham kongsan ha ka ktien jong U Blei, ba ngin ïoh ïa ka jingïalam jong U Blei haba ngi duwai ngi kyrpad. Te ngi shem ba ki don kine ki nuksa na ka ktien jong U Blei, ki briew ki shakri ki jong u, kiba don ka jingsngewskhem ba U Blei un sa ïalam ïa ki ha ka lawei. Hooid, ngi la pule ïa ki nuksa ba ki briew jong U Blei ki kyrpad ïa ka jingïalam jong U Blei ha kano kano ka kam kaba dang don ha khmat jong ki. Hynrei ngi i ba ha kaba long general, ki don ki briew jong U Blei ha ka Baibl kiba don ka jingngeit skhem ba U Blei un ïalam ïa ki ha ka jingïaid lynti jong ki, ym tang ha kaba mynta hynrei ha ka lawei ruh. Te kata ka donkam bha. Namar ngi kwah ba ka jingïalam jong U Blei kan ym long tang shipor, hynrei kan long shaduh kaba kut, haduh ban kata ka jingwan ka jong U Trai Jisu ba un wan shaw ïa ngi. Te ka donkam ka jingngeit ban poi shata. Te kane ka jingngeit ka ïarap lang ïa ngi ba ngin leh ïa kiei kiei ban pynsngewbha ïa U Blei, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïalam jong u. Te haba ngi ïoh pat ïa ka jingïalam jong U Blei, kata ruh ka jingngeit jong ngi ka nang khlaiñ, ki ïa kyrshan iwei iwei. Ha ka Salm kaba 48, ka dkhot kaba 14, ka ong, naba une U Blei u long U Blei jong ngi junom la junom, un long u nongïalam jong ngi jin haduh ka jingïap. Kata ka dei ka jingpynpaw jong ki shakri ki jong U Blei kum ka kynhun, kum ka jingïaseng lang jong ki briew ki jong u ha ki por kiba mynshuwa. Ba ki don kata ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un long u nongïalam jong ki. Hooid, ngi sngewthuh ruh hangne ba khlem da pyndep ïa kito kiei kiei kiba U Blei u dawa na ngi, ngin ym lah ban ïoh barabor ïa kata ka jingïalam. Hynrei donkam pat ïa kane ka jingngeit kaba kyllum ba U Blei un ïalam ïa ngi ha ki por kiban wan. Kumjuh ruh ha ka Salm kaba 73, ka dkhot kaba 24, ha kaba la rwai da u Asaph ïa kane ka Salm, u ong, men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me, hadien kata men diang ti ïa nga sha ka burom. U Asaph u la pyni lypa, u la ïohi lypa ba ha kawei ka sngi U Blei un sa pdiang ïa u ba un ïoh ïa kata ka jingim kaba bad U Blei junom, kaba long ka burom kaba khraw tam kaba kum ki briew ngi lah ban ïoh. Te bad u Asaph u sngewskhem ruh ba katba u dang dei ban ïaid hangne, katba ym pat ïoh diang ïa u da U Blei, un ïalam ïa u. U ong, men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me. Te u Asaph u da pynmih ruh ïa kane ka kyntien ba haba U Blei u ïalam ïa u, Un ïalam da ki jingpyrkhat ki jong U Blei. Ym dei ba kam dei kaba shu long kumto. Nangta u Syiem David u ha ka Salm kaba 30, dkhot kaba 3, u ong, naba me long u mawsiang jong nga bad ka kut jong nga, namar kata na ka bynta ka kyrteng, na ka bynta ka kyrteng jong me, to ïalam ïa nga bad to btin ïa nga. Te kane ruh ka dei ka jingduwai kaba kyllum ka jong u Syiem David. Namar ba u la shaniah ha U Blei kum u mawsiang jong u, kum ka kut ba skhem jong u. U don kane ka jingsngewskhem ba U Blei un ïalam ïa u ha ki por ki ban wan baroh, un btin ïa u. Te ngi pule kiba kum kine ki nuksa na ka ktien ka jong U Blei. Te bad hateng hateng ngi shem ruh ïa kata ka jingsngew kumba don ki jingeh ha ka jingim, hynrei haba don kane ka jingngeit ba U Blei un ïalam, ka pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi. Ba hapdeng ki jingtynjuh kiba khraw ngin mad ïa kata. Te nangta ngi shem ruh ba u Syiem David ha ka Salm kaba 61, ka dkhot kaba 2 u ong, naduh kaba kut ka khyndew ngan khot kyrpad ha me. Haba la tyllep ïa ka dohnud jong nga, to ïalam ïa nga sha u mawsiang uba kham ha khlieh ïa nga. U Syiem David u tip ba kan sa poi ki por jong ki jingtynjuh ba lehse teng teng ïa ka mynsiem jong u kan poi sha kaba shah tyllep. Hynrei u la duwai lypa da ka jingngeit ba U Blei un ïalam ïa u ha kiba kum kita ki por. Te ngi i ba u don ka jingngeit kaba skhem bha. U ong ha dkhot kaba 3 jong kato ka Salm 61, naba me ju long ka jaka rieh ïa nga, ka kut ba skhem na u nongshun. Halor kata ka jingshaniah jong u ba U Blei u long ka jaka rieh jong u, ka kut ba skhem jong u, halor kata u don ruh ka jingngeit ba skhem ba U Blei un ïalam ïa u. Ha ka Salm kaba 139 ngi shem shuh shuh ïa kaba kum kane ka jingkyrmen, ïa ka jingïalam, ka jingngeit ba U Blei un ïalam ïa u. Syiem David u ong, nga don hangno hangno ruh, sha kiba kut ka pyrthei ne hangno hangno shapoh ka niamra ruh. Ha ka Salm ba 139, ka dkhot kaba 10 u ong, wat hangta ka kti jong me ka ïalam ïa nga, bad ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. U sngewskhem ba U Blei hi un ïalam. Te hooid, ha kane kajuh ka Salm, u Syiem David ngi pule hangne ruh ïa ka jingkyrpad ka jong u, ka dei ka jingduwai. Nyngkong u duwai ïa U Blei, u ong, lada me shem kano kano kaba bymman ïa ka dohnud ka jong nga, to peit, to ïit, to tynjuh ïa ka, bad lada me shem ïa kaba bymman, to weng noh ïa kata. Lane u ong, to khmih la ka don ha nga ka lynti bymman, bad u ong, bad to ïalam ïa nga ha ka lynti bymjukut. Te hangne ngi i ba ka jingkyrmen ka jong u David ïa ka lawei kaba phyrnai ka dei ba u kyrpad ïa ka jingïalam jong U Blei, ba ki jingjam kiba un shim ha ka jingim jong u kin long ki jingjam kiba la ïalam da U Blei. Lym kumta u sngewthuh ba un ym ïoh ban poi sha kata ka bymjukut kaba la pynkhreh na ka bynta jong u. Te bad ngi shem ïa kiba kum kine ki jingduwai, ki jingpynpaw ki jong u Syiem David ïa ka jingsngewskhem ba U Blei un ïalam ïa u. Te ngi pule ruh ïa sa khyndiat, ngin ïa peit shuh ïa ki nuksa jong ki jingkyrpad ki jong ki briew jong U Blei na ka bynta ka jingïalam. Kato kaba ngi pule kum kato kaba mynta ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 3 hangto, u Syiem David u ong, to ïalam ïa nga bad to btin ïa nga. Te plain, simple, khlem don kano kano kaba na kyllaiñ. U shu ong beit ïa U Blei, to ïalam ïa nga. Bad nga ngeit ba phi ma nga ruh, bunsien haba ngi don hapdeng ka jingdonkam ngi kyrpad kumta. Bad ym dei tang kaba shu na bynta kano kano jingdonkam kaba kyrpang, hynrei mynstep hi naduh mynstep ngi la duwai lypa ba U Blei un ïalam ïa ngi. Te lada phim pat ju duwai mynstep ïa ka jingïalam jong U Blei, ïa ka jingïaid lynti jong phi kaba jong ka sngi baroh kawei ka long kaba donkam. Namar ngim tip kaban long kumno ka sngi. Te lada ngim ïalam U Blei, ki jingjam jong ngi ki don shibun kiei kiei kiba lah ban jia kiba pynsngewsih ïa ngi. Nangta ngi shem ha ka Salm ba 5, ka dkhot ba 8. U Syiem David u ong, to ïalam ïa nga, A Trai, ha ka hok jong me namar ki nongshun jong nga. To pynpaw ïa la ka lynti ha shuwa ka khmat jong nga. Te u Syiem David u sngewthuh ba u donkam bha ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ki por kiba u don ka jingïaleh bad ki nongshun. Te ma ngi ruh kiba im kum ki Khristan, bun ki nongshun jong ka jingim jong ngi. Khamtam kita kiba shun ïa ka hok ka jong U Trai Jisu, ngin ïakynduh ïa ki jingshun na ka liang jong ki. Nangta u Syiem David u kyrpad ba U Blei un ïalam ïa u ha ka jingshisha. Namar balei? Ba u sngewthuh ba u lah ban kum ngeit ïa kaei kaei kaba lamler. Um tip bunsien ha kano ka por ba ka bor jong u ban bishar na lade ka lah ban bakla. Te ngi baroh kum ki briew ngi long kumta. Kano kano ka jingbishar kaba na la ka jingsngewthuh na lade ka lah ban bakla. Don ki por ba ka dei, don kaba kam dei. Hynrei haba la kyrpad ïa U Blei, ngi ïoh ïa ka jingïalam ba ngin shim ïa ki jingjam kiba dei. Te ka Salm kaba 25, ka dkhot ba 5, u Syiem David u ong, to ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me bad to hikai ïa nga. Namar me long U Blei ka jingpynim jong nga. Ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Te ba ngin ïoh ban ïaid ha ka jingshisha, ngi donkam ïa kane ka jingkyrpad. Hooid, U Blei u la ai ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi la pule ïa kane ka taïew ba la dep ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ngi sha ka jingshisha baroh. Te hynrei U Mynsiem Bakhuid la u don hapoh jong ngi ban ïalam ïa ngi sha ka jingshisha baroh. Lada ngi pat ngim shahshkor ïa U Mynsiem Bakhuid, lada ngi pyndap ïa lade da ki jingbun kam jong ka jingim haduh ba ngim lah shuh tang ban ïohsngew ïa ka sur U Mynsiem Bakhuid, ngi duh noh ïa ka jingïalam ka jong u. Te ka donkam ba ngin pynlut por bad U Blei, ban duwai, ban kyrpad, bad ban ïai shahshkor ïa kaei kaba U Mynsiem Bakhuid u kren ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa kane ka jingïalam ha ka jingshisha. Te hooid, ha ka Salm kaba 27 ruh, u Syiem David u kren shaphang ka jingdonkam ban ïalam ha ka lynti kaba beit. U sngewthuh ba ka lynti kaba ïaid kane ka jingim, ki bun ki lynti kiba kynriang, lane kiba poi sha kiwei pat ki lad ki lynti, kibym poi sha ki thong. Ta ka daw u kyrpad ba U Blei un ïalam ïa u ha ka lynti kaba beit. Ma nga phi ruh katno ngi donkam ïa kata. Namar ngi shah ïong ban peit ïa ki lynti kiba bun ha kane ka sla khyndew, kiba kum ki briew ngi ïakynduh ngi ïohi. Te ngi kynmaw ruh ïa ka jingduwai jong uto u shakri jong u Abraham, kumno ba u la kyrpad ïa U Blei ban ïalam ïa u, bad U Blei ruh u la sngewbha ban ïalam ïa u ban pyndep ïa kata ka kam ban leit wad ïa ka briew kaban long ka kurim ka jong u khun u Abraham, u Isak. Te lada ngi ïehnoh pat, lada ngim patew ban shahshkor ïa U Blei, ïa ka jingïalam jong u, kaei kaba lah ban jia? Ha ka Proverb kaba 2, ngi shem ïa u briew u bym treh ban sngap ïa ka jingïalam jong U Blei. Ha ka dkhot ba 16 kaba 17, ba kum uta u briew u shah ïalam bakla noh ha ka kynthei nongwei. Nangta ha ka Salm kaba 125, dkhot kaba 5, ki don kine ki kyntien kiba ong, hynrei kat kiba phai noh sha la ki lynti kynriang, U Trai un ring ïa ki lem bad ki nongleh bymman. Te haba ngi kyntait ïa ka lynti ka jingïalam ka jong U Blei, U Blei u shah ïa ngi ba ngin poi sha ka lynti kaba kynriang ban shah ïalam ha ki briew kiba bymman. A ka long kaba sngewsih katno sien ba ka jia ka jingim jong ngi, ka jia ka jingim jong ki bangeit ruh, ba namar ba ngim treh ban wad ïa ka jingïalam jong U Blei, ngi shah pynbieit Ha kita kiba thmu ïa kaba bymman, bad ngi poi ïa lade sha ki lynti kiba bymman. Bad ka shim por, ka long ka dor kaba bun ban siew, ban phai biang nangta pat, ban ïoh ban ïaid biang ha ka lynti ka jong U Blei. Ki don shibun ki jingmong, ki jingthung khohmoh ha kaba kum kata ka jingïaid lynti, ki jingsngewsih, ki jingïam bad ki ummat, shuwa ba ngin poi pat ban ïaid ha ka lynti jong U Blei. Bad ka don ruh ka jingma ba nym poi shuh biang sha ka lynti jong U Blei. Ka ap ka jingïap kaba dum ngaiñ, ka jingïap jong ka dujok ding hi ka ap lada ngi ngim kylla kaba mut. Te U Trai Jisu u kren shaphang ki nongïalam kiba matlah. Te haba ki nongbud kiba matlah ki shah, ki sngap ïa u nongïalam uba matlah, kin ïaliat lang ha ka thliew, kaba mut sha ka jingjot. Ha ka Mathaios 15 lynnong dkhot 10 haduh 14. Ha kawei na ki dkhot hangne ngan pule tang kaba 14. To ïehnoh ïa ki, ki long ki nongïalam ba matlah ïa kiba matlah. Te lada uba matlah u la lam ïa uba matlah, u ïalam ïa uba matlah, kin ïahap baroh arngut ha ka thliew. Kane ka mih na ka jingïakren shaphang ki Pharisi, kiba ïalam bakla ïa ki paidbah ha ka por ba U Trai Jisu u don ha ka sla khyndew. Bad ngi ïa da kaba shai. Lada ngi ngi sngap ïa ka sur jong ki nongïalam ki bym dei kiba la thung da U Blei, kiba ong hi kiba matlah, ka mut ïa lade ruh kim tip ïa ka jingshisha, namar kim don ka jingïadei bad U Blei. Kan poi ka por ba ngin hap lang bad ki sha ka thliew lane sha ka jingpynjot. Te kane ka jia bunsien khamtam haba ngi dang lung kum ki samla. Suk bha ban sngap ïa ka sur jong u nongïalam ba matlah. Ngam ong ba u matlah ki khmat jong u, hynrei ka jingmatlah ka dei ba u ïohi ïa kaba shisha. U ruh u shu ïalam antad. Bad teng teng u dei uba shah ïalam da ki bor jingdum. Te ngi ruh lada ngi sngap kat uba don ban kren ïa ki ktien jali jingum, ngi sngewtynnat bad ngi shu bud shongshit ïa kiba kum kita ki nongïalam. Ha kaba kut ngin babe. Namar kan don ka jinghap jrang kaba jur hapoh ka thliew. Te U Trai Jisu ha u Lukas pat u kren ha kawei pat ka por da kawei ka rukom da ka jingkylli. Lukas 6:39. U te u la kren ïa ki Pharisi ha ki, uba matlah u lah ne em ban ïalam ïa uba matlah? Hato kin ym ïahap baroh arngut ha ka thliew? Te U Trai Jisu u ai hangne da kaba pynshong nia da ka nia ka jutang. Hato uba matlah u lah ban ïalam uba matlah? Ka suk ïa ngi ban sngewthuh ïa kine ki jinghikai U Trai Jisu. Ngi sngewthuh bha. U briew uba matlah un ym lah ban ïalam ïa uba matlah. Lada dei ba u briew uba matlah u pyrshang ban ïalam ïa uba matlah ban cross ha ka traffic kaba jur, baroh ar kin ïa shah tyngkhuh kali, mo? Kin shah lymbup lane shah tylliat kali. Te kita ki dei ki jingma kiba ngi ïakynduh ha ka jingim haba ngi shu sngap kat uba kren ïa ngi, la kren da ki sur kiba sngewskhem bha, kren ki ktien jali jingum kum u briew uba stad bha. Hynrei lada ngim tip u dei shisha ne em uba don ka jingshai jong U Blei ha ka dohnud jong u. Lada um dei, ka mut u dang dei hi uba matlah. Bad ngin poi sha ka jingjot lada ngi bud ïa kiba kum kita. Ha u Isaïah, Trai Jisu, nga mut, la thoh hangto ba don ki nongïalam bakla. 9:16. Naba kita kiba ju ïalam ïa une u paidlang ki pynïaid sakma ïa ki, bad ïa kiba la shah ïalam da ki la pynjot noh. Te kane ka ïadei bad kane kaba la ong da U Trai Jisu. U Blei u ïathuh shai ba ki don kiba kum kita ki nongïalam kiban pynjot noh ïa ka jingim. Te lada ngi ngi ïehnoh, lada ngim pynsalia, lada ngim kheiñ kor ïa ka jingïalam ka jong U Blei, lane ka jingdonkam ban duwai na ka jingïalam U Blei, ngin poi pat sha kaban bud ïa ki nongïalam kiba matlah. Bad kaba mih nangta kan long ka jingsngewsih kaba khraw. Te shaphang ki kynthei ka don ka jingthoh u Apostol Paul ha ka shithi kaba 2 Timothi lynnong ba 3 dkhot ba 6. U ong, namar la jong kine Ka mut kita ki briew kiba bymman kiba mih ha ki sngi kiba khatduh. Namar la jong kine long kita kiba parsien sha ki ïing bad kiba ïalam mraw ïa ki kynthei babieit, ba la pynkit khia da ki pop, ba la ïalam noh da ki bun jait ki jingkwah sap lane ki jingkwah brai jong ka doh. Te haba la ïalam ïa ngi da ki jingkwah brai jong ka doh, haba ngi bat ïa ki jingkwah brai jong ka doh, ngi duh noh ïa ki jingïalam jong U Blei bad ngi kylla long ki mraw jong ki briew kiba bymman. Sngewsyrkhei ban ngat ha kaba kum kata ruh. Petros u ong, namar kata ma phi ko hep ba ïeit, haba phi tip lypa ïa kine kiei kiei ruh, to da sumar noh ïoh haba la ring noh ïa phi bad kata ka jingïaid sakma jong kita ki bymman, phin da hap noh na la ka jong ka jingleh skhem hi. Shithi kaba ar Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17. Te u ong leh sumar, u ong Petros, to da sumar noh ïoh ba shah ring pat ha kita kiba ïalam ïa phi sha ka jingïaid sakma. Bad kumta phi hap noh na kata kaba phi la long kiba skhem mynshuwa. Te kata ka dei u soh jong kaba ïehnoh ïa ka jingïalam jong U Blei. Mih ka jingshah ïalam bakla ha ki briew kiba bymman, lane ha u Soitan, lane ha ki ksuid, lane kiei kiei kiba wan na ka bor jong ka jingdum bad na ka jylli jong ka jingbymman. To U Blei un ïarap ïa ngi ban ïai duwai na ka bynta ka jingïalam jong u ha la ka sngi. Te ngin sa bteng pat sa kawei ka phang jong ki jingdonkam jong ngi ha ki jingduwai ha kane ka taïew kaban wan. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai na ka ktien ka jong me. To da kyrkhu ba kan long kaba im iwei pa iwei haba ngi sngap ïa ka, haba ngi shahshkor ïa ka, ba ngin long ki briew kiba stad, kiba mad, kiba ïoh ïa ka jingïalam jong me ha iwei pa iwei jingjam jong ka jingim jong ngi, la iba rit ne iba khraw. Namar A Trai, ka jingïalam jong me ka la biang ban pynpaw ïa ngi sha ka thong jong ka jingim kaba bad me ha ka sngi ba U Trai Jisu un wan pat ban shaw ïa ngi. Ngi ainguh bad ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai, ka jingïeit ka jong U Blei U Kpa, bad ka jingïasyllok U Mynsiem Bakhuid kin da shong kyrhai lem bad ngi, lem bad ki riewkhuid kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa kaei kaba ngi la pule mynta ka sngi. Te nga da khot sngewbha